Kebasaw. The theory of plenary and verbal inspiration. Kani kadai ke ba wangi ngi menjur ni so ha. Te kani ke jikai tun rai ke ba skem ba baro ki kintin ne baro ke jing tho jang ke Bible iwei pa iwei ki long ki kintin ki kitin ki bala persat mensim no blai ni ki bala mi no nak sintur ke jong blai. Om tang ki jingmut om di tang ki ideas om di tang ki jing perkat om di tang ki jing hikai Henry ki kitin baro. Kadang kaya hab kata ka jing tho jong po cha artimutil nong balai ka kan ri bong no ka jing tho baro. Ka jing tho baro. Kalau kai kabla pesat mensim da ublay. Nado basdang nado Genesis nado jing kun pau. Don iwi kintin ba klem ka jing pesat mensim ka jong no ka jong ublay. Titi kintin plenary kemut kemut kintin plenary kemut complete dan full pura dan baro. Kani kemut ba baro ka jing tho ka Bible ka ba kentut nado Genesis nado jing kun pau. Kilong ke kita ketin kejong ublay ke bamino nak sintur kejong ublay bab sama sim da ublay. Verbal pan kemut manla iwe pe iwe kentin. Iwe pe iwe dak. De hang ni kawai neki jing sotu bakal kalong ba. Tada ong ba oh ba baro iwe pe iwe dak. De kai stream tik kemu ong ikai kebawan ketu kejikai menek baar kum ke dictation. Hane kini kem dei gemta. Mar kadan ka khle lang kadan lang ka benta ka ba ublay Ukraine ba juga poro kadan pa da ka wani ka wai pa ka jinglong ka ba ka jing sa mesim ka ba kham kerpang kalong ba ka ba don ya ka jing tray lang ba dubriu kata kalong ba baro ki kintin ka ba dan po ka Bible kidai ki bala ka tho do briu hane juga poro kidai ki bala yo jing minjur now blay ba kin don po ka Bible ta ka jing mutmu persat mesti kam dei tan boong bala keren bet da ublay ha ka jing pekat ni ha ubriu ha unong tho hoi kata ro ka dei ne juga por ka demo ka mut ruba kat ba unong tho aba utho to ka por utho da ka jing start utho da ka jing perkat la jong ini tho ka tum ka style la jong henry pat ha kana ko kompat ka sapoi benlong ka ting jong blay namar ba ka yo jing minjur no ya ka egi ba unong tho utho kada ko sa kalalong kay sekalong ka ting jong blay kata kay nga jing jimut jong ay jong jing persat mesti kada baro ki kintin ki dekot ki badan hak boy boleh kisadan namar bay tang ma unong tho mar ba ublay ulamon bakini ki kintin kin dan kada salong ka basion kalong ka ay kasulong ka ba kabasyong nia kasulong ka ba don do valuable juga po kalong authoritative kalong ka ba don bo namar ba liu namar ba kalong umta bakayo ya kata ko musim kejang ublay dia ngi hang ni ba kajing persat mensim kat kum kajing hikai jang ka Bible ka don lang kadai kajing trelang kajang ublay ba juga po kadai kajing trelang jong nong tho kadai kajing trelang kajang ublay ba juga po kadai kajing trelang kajang no kajang unong tho dia umde ba ha juga po ini berkenal ba por ba nong tho ya kini kajing tho kenal ba utho ringkat ba kajing sngau tho orang ko utho ringkat ba kajing sempang kebong tempereng he is conscious he is aware umlong kemolong robot mot hakapor bla tho un sespang un kelano klak banlong umtik briu syu la sa control pura do blai em kamut kumta hande hakapor bau tho dei ublai ru kun udan upenya ju briu ya unong tho juga poro unong tho ro udan ka bor bau la ban liu ban te la ka man penya la ka jong di perkan la ka jong ka ka jinglong ita ka bor ka jong Didin ka da bau Petrus rong naka oh gitu hantu posyo smato ba din ka ni ka da bau Jisu ong ka gospel ka kum Lukas nam khat dri khat nyaw ong ni ong ba Henry kan kam jem ya ka beneng beta ka perthei bakan jano ban ya ka ba ino ya ka binta ka baritam ja ka Bible ni ban ba iwe ni idak tho in do no da kai na ka jing tho na ka hukum ka khamsu ya ka beneng bakan jot khamsu ya khanda bakan jan no ban ya ka ai bi dak ba mino nak sintur ka jumble hadu ta kalong badan bon ma belai
mar ba ublay hiu kan haw Isaiah mo ka ek bamino na kasintor ka jung blay ni kanom wan pai thli kat ba kampat pendep ya ka jing thmu jongka kanu ko kentien ka bamino na kasintor yu blay kan trekam be kan say so be bat haju pokoro la kala dep banlong kom taro dan belan penduk pendam ni ka ini teknik beli nomor bakadan kai makadan kata kebor teh hapor ba unong tho ro ini la ratang kadang kan ni kai kadang ka jing yada ka jong blay ka jing pungki ka jong blay bola ben tho ba tik ya kai ba ka ba stream mat kom kai ka jing shisha ka jong blay ba kum juru naka siti ka ba jing Petrus kal nong ka baningkong ka ba arpor huwei hatu ko ong ba dai da ka mon ubriu lawan ka jing chulupa menuru Andre Kibril kila keren nau blaiken habala penki iki dau mesim kajing tulpa baro kajing tho bla tho nim dik wan hi nau briu kedan ka terlong nanu nau blai te de blai ba penki de blai ba influence de blai ba yalam iki bakin tho ya kini ki baro bangi yo ban lum mentah te juga poro ngi yu iru ong tu no nakaden kong koren kalong ba ar ka khat lai kong ba ya kita ki iru ki bangi keren da ki kitin baka ding start ubri ka hikai Henry ya ki ba mensim ba khoju hikai ke bo pol keren ke bo pol ya lap umde baka mi hi na ka ding start ka ju le ding mensim ba khoj ba hikai te hang ning i ba upol usno thu ba ka ji hikai ka ju ka de ke bawan nanu nau boleh de bawan nau boleh de bawan nau boleh de bang bi hi na ladi de ba de hang ta kan ka sadan ni ka bo de hang ta kan so thu kai ya kata ka jing be ya kata ka jing long ya kata ka jing pasat mensim ju boleh hapo ka jing tho namar boleh namar ba kini kinong tho baro hi ki kedau be be ba terlong hi jo ka jing tho jo ki dinano de na ubleh ta kada ko ing slong kai ka slong ka ba dan bo ka slong ka ba dan bo de bat abangi pulis pangkani ka jing sa mensim kami ini ke jing keli ka mono bolong belasa persat mesti atau briu ne ka jing tho ne te ka juba bi ka de ni baro ah ya ki jing tho ro la sa persat mensim ya briu ro la sa pengki no do mensim la sa persat mensim ya kata de ka we di but ha juga poro nakadao jong ka jing troi ka jong blei ba nakadao jong ka jing trelang ka jong briu ka wara kai ka wara ya kata ka jing tho ka ba janai jing trelang ka jong blei ba jing trelang ka jong briu hakani ka barora jing ka wara ka jing tho ka ba janai ka wara jing tho ka ba danbor ha juga poro ka wara ru ya ka jing tho kai ka bolong ka jing shisha ka bolong ka jing shisha ke dan ki bala jukli ki ong kumno ba ka bible ka de ka kiting jong blei hane juga por pa ngi i pa de jing keren jong setan kumno ba kan ni ka jing keren ka jong setan kala bolong ka kiting jong blei bun ki bahasa keling mata ka jing keling dan dai ka we ni ben kan mau ba habong dadangi ong ba ka bible de ka kiting jong blei ba pasal mensim no blei kamut ba ublei ukren lut hatu ki baro ki ba laja gi bentah di ba ublei ukren limba setan di ba ublei ukren limba adam hakin nong tho kamut ba kalau kum ni ba ke jing pesat mesim ke ublei ha unong tho ban tho kalong ban tho ya ki ki jingja ki ba shisha baro unong tho tip ke belaja ha nur kom na thawe ke beneng de ublei tip hikai ong ka de ni ko men tho ha nur kom la thau yu briu unong tho moses tip ma dan lang tu ju ka pot ne di ublei pat leu ye thu kum no la pen shai ya adam moses unong tip ne ublei ye thu kumno juop uwan ban usha umat jinge jinja kumno setan uwan ulik sebenang menyekren ber ublei moses tip ne ublei tip ulem no ye thu ubatai se moses dia kata ka jingja ber moses ushim ber usa penmi per ha ka jing tho
te ka jing persat mensim juga poro kam dei tang ta ka ktin ke bong ba mut ba mi direct we nak sentuh ke juga blai handai juga poro ke jing persat mensim ba mut ba ka ek bala tho ang ni ke dei ka jing shisha ya ka ba la ya thu singin danu da ublai kada ko selong ka selong ka ba dan bor ko selong kan ke ktin ke jong ublai